Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi bad ngi kyrmen ba baroh phi shait phi khlaiñ lut. Ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Shillong. Subscribe bad turn on your notification bell khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram account ka jong ngi khnang ba phin ïoh jingtip beit man ka por lada ngi la dep pyllait video hapoh YouTube. Ka Water Resources Department, Shillong, Meghalaya ka pyllait ïa kine ki post mynta u bnai 2025. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Driver Group C bad Chowkidar Group D. Ka last date lane ka tarik ba khadduh ba phi lah ban submit ïa ki applications dei u 23 tarik bnai May 2025. Ka post Driver Group C ka lait kawei, unreserved. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 3 jong ka pay scale, kaba mut 20,600 haduh 48,700 ha ka shi bnai, bad phin ïoh ruh ïa kiwei kiwei ki allowances. Ki educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka class 8 bad ruh phi la dei ban don ïa ka valid driving license. Ka post Chowkidar Group D ka lait kawei, unreserved. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 1, kaba mut 17,400 haduh 40,000 ha ka shi bnai, bad phin ïoh ruh ïa kiwei kiwei ki allowances. Educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pass ïa ka class 6. Ki candidates kiba apply ïa kine ki post ki hap ban don minimum 2 snem experience kum driver lane chowkidar ha kano kano ka government department, bad ruh phi hap ban submit ïa ka experience certificate na controlling officer. Ka experience certificate ka dei ban dei ha ka letterhead jong ka office, bad phi hap ban thoh bha ïa ka kyrteng, designation, email ID bad phone number hapoh jong ka signature jong controlling officer ba issue ïa ka certificate. Ka age limit lane kata kaba rit duh ka dei 18 snem, bad kaba heh duh ka dei 32 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribe candidates. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban pyndap ïa ka standard application form, bad phi hap ban submit ïa kane ka application form bad ruh ki self attested copies jong ki documents ki jong phi sha kane ka address: Office of the Chief Engineer, Water Resources Department, Fruit Garden, Meghalaya, Shillong 793003. Phi hap ban mention bha ruh ïa ka mobile number bad ka email ID ka jong phi hapoh ka application form.